program a jinghikai ka ba artayo lenter ban kentiu ya kasap sya ki basna ya kitiar da kikti da ka ba penun kam Lyngba da kise ka balatip kum ka executive course on bamboo handicraft and utility product making hapo ka scheme raising and accelerating MSME performance ya ka bala penlong da katanat commerce and industrial jongka sarkar Meghalaya ha ka jingetre lang bat ka North East Cane and Bamboo Development Council ya ka ne ka program a jinghikai ka ba artayo lenter la penlong ha NEC BDC Borni Hat ha Assam ya kabalayo ban sedang ha ka arpoi tregu risau ar hajar arpusan balayo ban penkut no mentagasngi ka lai poi tregu risau ar hajar arpusan ha ka ne kasngi penkut na kaliang ginong penya kila sam ya ki sernon bat ya ki tiasna jingshna sya ki arpusan got ki bala pendep ya ka jingsha a jinghikai banshna ya ki jingsna ba pher kum ki pela ki khiu ki kriya bat ki wei de da ka ba pendon kam Lyngba da ki se ha ka ne kasngi penkut lawan mat sakilang do ba BM sun u functional manager ka DCIC riboy ha ka jingedon rangkat u FS sangma u functional manager u ba ar lalu industrial promotion officer u HPK sing u manager ka NEC BDC Borni Hat lembat kiwe ki officer na ka NEC BDC bat ka DCIC harangkat ki arpsan ngut ki nongsha aji hikai ki balawan na kiwe ki district jong ka jala Meghalaya Tekan ka training ka bangi pelong menta kada ka training halor ka executive course on handicrafts ka bangi pelong nang ka RAM scheme jong ka Ministry of MSME karam kumut ka raising and accelerating of MSME te kani scheme kani ka central scheme ka bangi yo na po Ministry of MSME te kani ka training ila pelong kani ka NEC BDC kata ka North East Cane and Bamboo Development Council ka bahap apo ka NEC kepada itu apa Ministry of Donor. Te kani training ka pemerintah ka training ka batch ka bahan rio ila ada pelong ini training mencuaru rasan teli but man la ka training man la ka batch pidan arsangut but ngijet gini ki artisans dan ki trainees na baro na jelahi berang away na baro ki districts kata na Jainta Hills, Garo Hills but Khasi Hills. Te kani ka training kumbang ila kren mentani gini ki artisans baro ki om bakila yo ka jimentoy ka ba khraw palat ha ka bakila yo ki jingkai prepare ki techniques prepare but ki designs ro but kumjuru kila jingkai na kini penya kan ka council kumro ban market ini products jongki but nakaliang jong kan ka NEC BDC ru kila ai ka jingkermen ki ba la ki la ban bin mi bhai kini ki mar ka e bakila yo jingkai nakaliang jongki ru kini le ban pen market ya kini ki products jongki kumjuru nakaliang ka Department of Commerce Industries ka bala penbet yang ni training hapo jangan ka RAM scheme nakaliang ka department ru ngin sele menyerap kini ki brio shusho hakan ka scheme kendan ki bangin penyerap ki benda branding of the products anta bangin le ban marketing ru kamri tang ban chudi ban chu supply kini ki agency prepare ru ngin rap ki benile akan ka online marketing te kanika scheme kan continue shakmat nang ya idang bon ki training programs ki prepare hapo kanika ram scheme but kaba so that kalau begini ki artisans baro ki layok jimentoy kababha palat but layok collaboration ru hapteng joki nakaliang gitu artisans na Garo Hills, Khasi Hills, Jainta Hills but kilapen iru i products ki designs but nang ni shikmat ki om bakin yele ban ya trish tom show ban penya yani kam handicraft